ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkia, ka Shong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban sanya ka lintiya jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Kumshi binta banyalap ya kajing sneer jong Drok, kamtam na kajing ngop jongi khun samla, ha kajing kerni bandi ya Drok, ka United Democratic Party Shillong City Youth Wing kalapin long da ka limpong ilek kai football kabla tip kum ka first knockout football tournament araja arpulai. Kabadonru ya ka pang pedeng ka boong United Against Drugs Deny Drugs Embrace Life. Ya kini ka limpong ilek kai blapin long hamadan jong ka MFA las dang nadu ka sautrik uno pra araja arpulai. On sa pinkut haka khandru trik uno pra araja arpulai. Haka skis dang jong ka ni ka limpong ilek kai la ai jing bin shah lo ka jing snir jong Drok du Superintendent of Police East Khasi Hills District uba Vivek's aim. Ubla longkum u resource person ringkat ka jing don lang jong President ka UDP uba met ba lingdo ubla longkum u kongsan bat kiwe. Rang ba jungi. Deny drugs embrace life. Kamut ikwa mendan ke jigen. Nganong MP min try dangong isa dangong kinu gidi hotspot sa Shillong. Min try ngila benong hangtei ke don ke jaka ba khamjer. Hai tei shnong ba khamjer. Ini shnong ba khamjer. Itei khamduna. Min try kinu ki kiwi ki district kim pabajios ko. Yuto heroin. Aba menta kala pur sapriang. Kalong jingpang covid hi. But adis hopor COVID ni laban deng mas ni laban kiar ni laban sakti ni laban kiar ni wei ni laban don isolation re kadi jing pang kajing di drugs kalapur sab paro ki amtang ki district su ki jelaru but bun ki Briew hi ngalai si Sien hi bilang ngop hi kladen jare ki wan mentan adang wan tim tan dang dan ba phone ni don wi lok pi phone ngai yong an le ku no yu khon kaba abhavan lat nganong ipi kaba sup haban ngok nganong ta nganong don kam ye phi ba phintip ba u drugs khamtam u heroin ula poi hagni jila jungi lamba ka Tang, Manipur, Nagaland, Mizoram kini ki jaka kila ba kimdan kinja fencing ye te ka sup ba bu Briew ban ngop ngakwa MP bapin long ki ambassadors pin sapriang ni kubar wa ki khna samna jingi kin ne jingmod jibar khat jingi kin scam ha jingmod jibar khat jingi ba kim dei ban ngap shi Sien lang ngap dan kam tang 0.1 gram bu Briew ngap ba dan kam andi tang lai Sien hi Briew bu kerni au drugs kam dei ka ba sup ban ladru hatat kadi ka ba khamram hi ban Briew ka khamram ru ka kata ka bai sumaru bat ka simpor adu kata kajing ya lah kai kadang jing lah kajing sultanat dari ni aku jing mungkin di mana kumta we have our highs we have our lows and we have to fight the good fight hakani ke moto ke parti UDP kakwa ban pau ya kajing persak ke jongka yau ni jing di drugs United Against Drugs Deny Drugs Embrace Life kajing kerni haki drugs kadai kajing jot ngakan tu dengkong wei player laki baile aku first 11 iba show agar reserve babin long mapi kita ki ambassador banyak jo ia jan bat kita ki kena ki bala im ki bala kerni haki ni kajing snew bat ban kering bat bantan bat yaki syaka mainstream banyak lam lenti yaki banyak rap lam yaki haka bede bat kajing paino joki na gelenti basneo syaka ne kajing im kabangide bal embrace United FC nam Maulai Lau Mali Lau Mali sorry
Go, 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 go.